Kawai ka jingja ka basngo si bha ka blaja manta kamit ha kapor hinyo baje sap huai minute. Katkum ka talong khubor belami napo Kerala layatu ba kawai ke aeroplane Air Indian Express kala accident ha kapor bakadang mut bansange hapo Karipur Airport. Kani ka aeroplane kala accident bat kala Dkut arliang katkum ka jingya thu jong ka talong khubor laong bakani ka aeroplane kadai kabdang wan napo Dubai bat kabakit ru yaki passenger palat shispa nya phongut. Katkum ka jingya thu jong kinong shong shnong jong ka tei ka jaka ka bahap hapo Kerala laong ba uwei upilot bat arngut ki passenger ki ladu no yala ka jong ka jingim ha kanai ka jingja accident. Habayadei bat kane ka Directorate General of Civil Aviation DGCA kalaong bakadaw kablapen long yakane ka aeroplane bakan accident kadai namar baka jingjur palat jong uslap. Habayadei bat kane Chief Minister jong ka jala Kerala Pinarayi Bijayan ulapha wood yaki rescue team bat kumjuru yakatanat ka koy kakya bakin lej ai jingyarap marmar syakatu ka jaka.